ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Ka Office Jong Director General of Police Meghalaya kala kentaj wari ki jingkeno jong ki laingut ki breu ki bala kam yaladi kum ki pulit bala song thaj na ka kam ki badon hapo kata ka kinhon jong ka sur ki pulit bala song thaj ha ka shithi ba ki la pha lengba ka dak shaka yeng ka sem jong ba Cherry Starfield thank you. Haukurwa balapha lengba u Assistant Inspector General of Police A Meghalaya Shillong shakilat pathai khubor haka arpu nyotarik ubnai nailor arajar arpuai ka Office Jong Director General of Police kala kadau baka jingtho haka shithi ya kabala penmi ru hakilat pathai khubor daka bakadau kti persha yo Director General of Police u R Chandranathan yaki arngur ki IPS officer ki bakentup ya Jakpal Singh Dhanau bad yo Shailendra Bamania bad kumjuru yo Mukesh Singh baki donkti ha ka jing dekhat jubor ya ka jingim jong ba Cherry Starfield thank you ki long tang ki jingkeno bamdon nongrim ha ai ru ka Batisi TV ka pensyai pat baru baka jing penmi jika khubor haki arpu saw kenta bala lejno halor ka shithi bala pha da ka sur ki pulit bala song thaj ka long tang ban penthi kena la ka yeng ka sam jong ba Cherry Starfield thank you kala yo priang shishane em yakane ka shithi hadin bala pensa priang ha ka rensan jong ka social media hapo kini ki khendiat sngi bala lejno ka babu pat yaki pat ba ha ka dum ka lingo la kani ka shithi ka dei ka basutho tang ban penbut nam ya katanat pulit khnang ban yalam bakala ya ki paj ba lani ka dei ka shithi ka basai madan ya ki jing shisha hadu menta empat la satya ban tip thikna lakini ki laingut ki dai shisha ne em ki pulit ki bala shong thaj na ka kam lani yo ki dei tang ki reu shem kabu